Ka seng HNYF 20 Mer Circle ha ka jingïatreilang bad ki dkhot ka seng na ka Women's Wing jong ka unit na 20 Mer, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingnoh synñiang sha ki 52 tylli ki longïing kiba don hapoh ka shnong 20 Mer, da ka jingthmu ban kyrshan ïa ki longïing kiba duk kiba shah ktah na ka pakhang shnong ba la buh da ki bor sorkar namar ka pang COVID-19. Kane ka circle jong ka seng da ka jingïasynran lang jong ki dkhot ka seng na ka Northern Region ki la pynlong ïa kane ka jingïarap sha kitei ki longïing. Ki dkhot ka seng na kane ka circle kiba la ïadon lang mynta ka sngi ki kynthup ïa u Shining Suting uba dei u President, nangta u Jinstar Syngkli uba dei u Vice President, u Batskhem Syngkli uba dei u Secretary, i Kong Doramon Syngkli iba dei President jong ka Women's Wing, u Bah Blanting Namsaw uba dei u Rangbah Shnong ka shnong 20 Mer, u Samla Spain Manar uba dei u President ka Umling Unit, ryngkat ki dkhot na ka Tesku Unit, da ka jingïadon lang ruh jong u Samla Sylvester Shangpliang uba dei u dkhot jong ka seng na ka district. Khublei kyrpang ïa kine ki seng kiba sniew ïa ka jingud jong u duk u suk, u kup shiliang, u sem shiliang. Te nga ai khublei ïa phi baroh ki member jong ka seng HNYF kiba la pyrshang ïa ka ban leh ïa ka kam kaba bha na bynta u duk u suk hangne ha shnong jong ngi. Te nga ai khublei kyrpang ïa u President uba la lah ban wanrah haduh katne u ïohi ïa ka jingeh jingshon jong ka shnong jong ngi. Te nga ai khublei ïa u Chairman Rangbah uba pynïaid ïa kane ka jingïalang. Te nga ai khublei ïa phi ka President jong ka unit ka Sku mo, ba la don bynta lang hangne. Te nga ai khublei ïa phi baroh ki member ha ka kyrteng ka jong U Trai ba phi la don ka bynta kum ong ka ktien ka jong U Blei. Phi pyrshang ban kner ïa ka kti jong phi ban ïasam ïa ka jingbam ïa ki duk ki suk. Te U Blei un kyrkhu ïa phi ka seng. Te U Blei un kyrkhu ïa phi bad un ri u sumar u dang lah, un nang ai ka met ka phad kaba shait ba khlaiñ ba phi dang lah shuh ïa kaba leh bha ïa ka ban pynpaw hangne ha ka thaiñ Ri Bhoi ka jong ngi. Te nga ai khublei ïa i Bah Rajit mo, u dei u press ba la shait pynpaw ïa ngi kum ki Bhoi hangne ha ka thaiñ Ri Bhoi jong ngi. Te ai khublei ïa phi, phi la don bynta lang hangne ka sngi. Te khamtam ai khublei ïa ki seng Women Wing ba ki ong phi la don lang hangne ha